Nota. Oi, boleh gusia mana gusia beri. Hui. Dah. Minta kesengi ke ateri unailar, keladon ke jingja kepala pinki wen ya kesenong borokowai hak hetri kebadang hapru hapo ka hetri police station hakaba kumba kendai teli ki hati klau kila wanrung sepo senong banwa jingbam hadian kumba lai kentai ai da ke jinga teri stom jong ki bro senong kila la ban be no ya ki saklau ki trai senong jong ani ke jaka ki ong baman kapor kini ki hati klau ki juwan banrung bet sepo kesenong ban wan wat bam wat la ki pentip makana si forest department ru nakaliang jong ki kimle ai kani ke jingrung jong ki hati senong kalawan ra sibun ki jingma bat ka jingsong siir ya kinong song senong ban nakaliang hipat ba kilaong bakatanat badai pet kidei banle ai halor ka jingwan borobor jong kini ki hati khlau lem kumta kan sadon ka jingja bas ngosi bat ka jingmen saw jong kipat ba